pynbna u Scaloni un ïehnoh ïa ka kam kum u head coach jong ka Argentina. Hadien ka namrem jong ka Argentina pyrshah ka Spain, u head coach jong ka Argentina, uta u Lionel Scaloni, u la pynbna ba u lah ban ïehnoh ïa ka kam kum u head coach jong ka Argentina. Da kaba u ong un bteng ban long kum uta u head coach jong ka Argentina haduh u bnai December. Hynrei hadien u bnai December, u head coach jong ka Argentina, uta u Lionel Scaloni, un sa peit la hato un ïehnoh ne em ïa ka kam kum u head coach jong ka Argentina. Namar u ong ba donkam ban shong thait shuwa bad ban sangeh shuwa shipor. Bad u Scaloni u la ban biang da kaba ong, kaba kham kongsan ka long ba ngan pynneh ïa ka mynsiem ïaleh bad ïa ka jingsngew jong ki riewieid football jong ka Argentina bad kumjuh ruh ka team jong ngi. Bad u la ong, nga sngew sarong ba nga long u head coach jong ka Argentina. Bad kane kam shym la dei ka official statement jong u Lionel Scaloni, hynrei kane ka dei tang ka jingong jong u ba u lah ban ïehnoh ïa ka kam kum uta u head coach ha u bnai December. Te paralok, ale mynta ngin ïa peit ïa ka khana lyngkot shaphang u Lionel Scaloni. Ka sngi kaba u Lionel Scaloni u join ban long u head coach jong ka Argentina ka dei ha ka 15 tarik jong u bnai July ha u snem 2018. Bad naduh kane ka por u Lionel Scaloni u la lah ban ïalam ïa ka Argentina haduh san tylli ki final. Bad ha kine ki san tylli ki final u Lionel Scaloni u la lah ban jop haduh saw tylli ki final. Kata ka final jong ka Copa America jong u snem 2021, ha ka Finalissima jong u snem 2022, bad ha ka World Cup jong u snem 2022, bad kumjuh ruh ha ka Copa America jong u snem 2024. Bad ka sien kaba nyngkong u Lionel Scaloni u shah liem ha ka final ka dei ka final jong kane ka FIFA World Cup mynta u snem, da kaba ka la shah liem noh ha ka Spain da 1 gol la 0. Bad ha kine ki sngi kiba u Lionel Scaloni u long kum uta u head coach jong ka Argentina, u la lah ban lam khmat ïa ka Argentina haduh 100 tylli ki jingïalehkai. Bad 72 sien u Lionel Scaloni u la lah ban ïoh khurnam jop na bynta ka Argentina. Bad u la shah liem tang 10 tylli ki jingïalehkai, bad 18 tylli ki jingïalehkai ka la kut noh da ka jingïakhaid. Bad kumta u Lionel Scaloni u long kum uwei u head coach uba paw bha ha ka pyrthei, bad u long uta u head coach uba paw bha ha ka history jong ka Argentina. Bad u Lionel Scaloni u long uta u coach uba don burom bha, uba long u briew uba sngewrit, bad baroh ki briew ki ïeit bha ïa u. Bad u Lionel Scaloni u long uta u coach uba paw bha ha ka pyrthei, da kaba u la lah ban ïalam ïa ka Argentina haduh san sien ha ka final. Bad ha kine ki san sien u la ïoh khurnam jop haduh saw sien. Bad u la shah liem tang shisien, kata mynne mynstep pyrshah ïa ka Spain. Bad u Lionel Scaloni u long ruh uta u coach uba sngewrit bad uba don burom, bad baroh ki player bad ki coaching staff ki burom bad ki ïeit bha ïa u. Te paralok, mynta ka sngi tang kine ki video kiba khyndiat. Te hato paralok, katkum ka jingpeit jong phi, u Lionel Scaloni u dei shisha ne em uta u coach uba ki briew ki burom bad ki ïeit bha ïa u? Te paralok, sa drop ki jingsngew jong phi hapoh ka comment section. Te paralok, lada phi kwah ban ïohi ïa ka full story shaphang kumno u Lionel Scaloni u ïarap ïa u Messi ban jop ïa ka FIFA World Cup kaba nyngkong jong u Messi, phi lah ban click ïa ka video kaba mih ha ka screen jong phi haba kut kane ka video. Te paralok, mynta ka sngi tang kine ki video kiba khyndiat. Khublei shibun.